Ka Khasi Hills Autonomous District Council menta kata yau kala menjur ya ka mangtengka bapura jong ka council na ka benta ka snem arajar arpo way ka bakot hadu arspa saupo lai point nyapo ar klur tengka ya ka ne ka mangtengka la menjur ha ka dorbal yur jong ka council ka balas dang hagas ni balang bat kot hagas ni thot ding jong ka tayo. Kani kedor baliur kedai kebala penlong na kebenta banwan ra bat menjur ya kamang tengka bapura jong ka council hadian bakamang tengka balai benai ni ka vote on account bala menjur ha ubenai leber kan sakut no menta ubenai. Ya kani kamang tengka bapura jong ka council lawan ra do deputy chief executive member ubat jigur mirthong hagasni sedang jong ka dorbar kata hagasni balang bat kat kum ke jingkran matphang ulaya thu bakamang tengka jong ka ni ka snem kadai ka baduna hadu san pawajar khandai spa shipo tengka kat kum ke jing ong jungu ke jing mang penkut kalong arspa saupulai point nyau poar klur tengka upentip bakajing penmi bakhambun jong ka council kadai ka balum ya ka professional tax ka khajna na ka trade ka khajna na ki ding bat ki wei ki jingmi kat ba ka jing penlut ka khambun sa ka jing siu tu lop ikinong trai kan thop ikit khot jong ka yeng dorbar hakani ka jing kran mat phang ula pentip ru badang shen ka KGDC ka la yo biang ya ka bha pisa na ka sokar pedeng ka badai jong ka scheme excluded area party 9 but 9A jong ka riti sensyar kari ka balong hadu arpo sauklur nreu phaulak lai phau khandai hajar bat khmi lenti ru ba shen ka sokar pedeng kan saplai no ru ya ka badang sa na ka sau phau khandai klur tengka aku kene kaying adon brom kene ka executive committee kan songthai buat kilap berarti banang kentiu ya yo ka council penbahas yang berkontrikan dan bahkan teknik yang terjangkau mengenai dalam barabo ada warna terjemah yang terjangkau dalam baro arspa supply terus untuk arla kapdai kerja lespa laiko tingka rakam India yang terjemah bisa yang terjemi dalam arspa supply terus untuk arla lain aja arpo tingka. Kani ka dorbar jong ka council kalapan iru ya ka jingku slai jong ki dukhat ki yung dorbar halo ka jingkata jong ka klam COVID-19 ya ka platengka bat ya ka yo ka kot jong ka council haba pen paw ya ka jing shepting yo ba ka klam ka pen kala kerdo ya ka ni ka council kumbaja ya ka Giant Hills Autonomous District Council bat ka Garo Hills Autonomous District Council ki bala hab penduk tulap ikinong trai daki bon penai. Kini ke jing kuslai jong ki MDC kala pausai lang ba ka jing yata ya ka phang balawan ra do ba pensngan NSM ka beadai ba ka jing kata jong ka klam COVID-19 ya ka yo ka kot jong ki ri ka perthai ka ri India bat ka jalla ru kumju habawan ra ya ka ni ka phang uniu MDC ka mau khar panthorm kra bat kumju ru ki MDC jong ka liang sensyar kila a jing mut ya ka executive committee ba ka dai ban thawi ki lat kilenti kumnu ban pen khlan ya ka jing pen mi pisa leng ba ki atyar bala pen ku board ka 6th schedule kanang ban numbo jing ya ka jing siu tulap ya ki nong trai bat ki we kila a jing mut ru ya ka executive committee bakan ya kren bat ka sarkar jalla bakan pelat thikna no ya baro ki bha khajna badai ban yo daki district council. Ka executive committee bayalam do ba Tita Starwell Khan kum chief executive member kala pentim baha kani ka dor baliur ka council kala kular ban shimik jingkit kle ha ka ban yarap pentai ya ka yeng na ka benta ban bu ika tempulit ne ka police outpost ha ka shnong langpi West Khasi Hills ban la ajing ya da ye kinong shnong na ka jingpen i bor jong ki jai ban rio Nepali bat ki pulit ka Assam
Kane kejingkular kalami na UCEM habajubab ya kapang balawanra da MDC ka rambrai jerngam kabedai bat kejing jengkinong song hakapun na kejing pendik jengkibor sorkar ke Assam. Uni UCEM ula kentu ya baro ki MDC bakan num kenyum ni don jing sngau lada duna ka skim sake constituency jongki banla pen orlong ya kejing shna ya ka ketempulit ka ban pen scam ya kejing long try jong ka council ya ka jaka. UCEM ula pentip baka executive committee nang ne shakhaman kan sa persyangru kat bala banthe iki kampen roy da ka bakan tiu iki jingte jong ka council ki badan hakishnong khaput bat ka Assam kum shibenta ban pen scam ya uput usam. Te kumu MDC ba represent ya ka Ramrai Jerngam constituency ke Bahab ru ke border area bat ka Kamrup district jong ka Assam. Ngasham ba ka jingya lenti jonga labun ba ka jingye hakaba ki nongshong shnong hakine ki border area ki sham jingye adu kata ta nakapor sakapor. Bat kadairu kadawi nakastit jongihi namar bakila concert yaki borok shikata. Bar ki kam concentrate ya ka development syakine ki than bar kumban chupen pau nyoi ba nakaliang pat jong ka Assam ki development hakine ki interstate border kila nang jur ba kila nang yat shat hakaba ki pai nong shong shnong menta kila penlong ya ki bakin dan arjing mut bakin pai khmat cha ka Assam ru ban ladon ru katu katne ki pajba hang thia than jongi hakaba kila sedang banyak shim ya ki skim na Assam berkumjuru kila shim epic ru na Assam namar ba kajing ben jong ka council hi bar ka state government yaki borosh kata Henry Mr. Chairman sa ngasko bangi kum ka council ladai ka poringi bangin tray bangin perkhat thmai no kumno bangin yo biang ya kajing shania jong ki pai nong shong shnong hakithan border hoi ngaso ban ai kublai ki don ki dor bosnong ki bala tristom kumno ban yale ban ya khun persya ya kini kajing ki badon hakithan border Henry ka bas ngusi ru ka don pat baki don ki kli nong sansyar ki jungi da ka baburom ki balale ye ki kam ki balawan ra panban ya ka jing bom shong suk shong san hakithan boda secretary jong ka himau la ai university bat ha ka ju ka por nga kan mau bangilayale kom ka step committee ha po ka jingalam jo CM ba tingwel ha ka to ka por ban lek snoulam ya ka ying jong secretary ka belasak penjulor ki pajba bat ngakan mau ba ngila pendeng rendia yu la ni bangila ai sentiu yu bangila khen bo de we hero dan rei tang hadin kat tuan ni sengipat ngilap badai mau uhi pat ubala ai ya ka NUC na ka benta baniat ka tu kesuran dan rei kumbangila pentip bangila ai ya ka circular syabaro kisnong tenganget ba ki nong mi khmat ki jongi ki bahap ha ki tu ki konsensi ki badon ha ki boda ba kini kit khialem kum bale o member na po rambrai ban kentui ki tu ki pajba ki basong ha ki than boda ba kin le ya ki lan records bangila don ru ka jing thmu ba ha ka tu ko por ngiong bangin snawat ya ka git na kaliang ka council ka bahe kabangin ong welcome mo to Khasi Hill Autonomous District Council. Kataru kan day gawe. Kapan ya ka jinglong try ka jong. Akan mau por bangalong MLA mga keren ningkong hapo house. Ngo susi ba. Darung na Meghalaya na Assam ningkong sa Meghalaya. Jaka bang ini daki gate mo ini ngo ngai man daki wine store. Pindai rung hapo Meghalaya kamut ka ningkong ka ba pini mensua. Bampat burik mo burik menta mensuayu ibet ki one store ki welcome me clear ki one store tenrei menta to bal ayah burik kum tum da khampau su tenrei menta hi kan soba lengba kanika step committee ka bathamai kalong bangin snai ki aset ki jungi haboda bat kawei ka ba ngakwa ban penpau hang ni ba ngalai konsol mentan bat udip CCM jongi ba lakumno ya katu ka outpost ka belamut ban sna hang tai hapo langpi
ngin senano naga council. Bahkan long kum kajing pun scam kajungi ya ketu kecaka kabangidon hangtai. Kakasi Hills Autonomous District Council hakani ke dorbar kala shimru ya ka rai ban penimbiang ya ka Boundary Dispute Committee na ka benta ban lum ban lang ya ki kot kisla jaka na ki kli nong sensyar bat ke trai jong ki jaka badon hasilan ter jong ka kaput bat ka Assam khanang ban la pen scam ya ka hok nong trai ya ki jaka badon hakajing ya ka ja ya ka ni ka rai la pen banada Chief Executive Member uba Tito Starwell Khan habajubab ya ka phang balawan ra da MDC ka Congress naram brajer ngam uba bajop pengru. Katkum kiching ong jung u ya ka Boundary Dispute Committee ladap banthau da ka Executive Committee barim jung uba PNCM banyarap ya ka sokar jala bakan penklan ya ka jingkam hok long try ya ki khatat li ki jaka badon pedeng ka jing ya ka jabat ka Assam ki bakan thup ya ka jaka ha apa tarabari Gizang Reserve Forest Than Hahim Langpi Bordwar Nongwa Mautamur Pilangkata Khanapara Desh Demoria Khanduli Kerni Psiang kabenta jung ke blok 1 bat blok 2 bat kathan rata chera namar kani CEM ula kentu yiki kle nong sensyar bat ki rupat ba basa hakithan kaput bakin wan register no yiki jaka jong ki bat council